Bani alum haga kertan jong blay haga kertan jong jisu ban fly ya jingai jongi bar gumjuro ban kerpad ya jingarku bar jingai jong blay halor jongi iwei peiwei ko banai kublai kerpang ya ifal jobi bala ai yanga kene kalad ban terwa ya kene kamas bakhuid urengat bat phibaro tingi wan hangne namarangi don bun ki jing thumo ngi kuai ka jing khoi jing kia ngi kuai ka jingar ku jung blai ngi kuai ka jing suk ngi kuai ka jing bam ngi kuai ka jing atli hala ki ingi sem hapo jongi te tong ni wan rai ya kine baro hakijar jung jisu ba duai ba ublai un snga bisne yangi te habangi le shau jisu ju kan dai no yangi te da kane ka jing shenia tong nia shimanda ha kane ka mas ba khoi ba ublai un te sei halor jongi ya ki jingar ku bar ka jing ai jongo te shuang Israel kene kamas bakhoi sashisien tongin yapan mab na ublei nakabanda kilai tula jongi ba ngelong ki babit ban shimanda ha kene kamas bakhoi nga plam ha ublei badan bor baro badan happy kunan go para ba nalale pop shibunie daki chimberkat daki tien daki kam daki chileklet daga chingle palar junga daga chingle palar junga daga chingle palar bakhrawe junga namar gata nagar padi kamariya bakhoi kabaya sakate soti yakiya ngal bargri khoi yapi kumnan go para mandai nakamanda junga hautrai ublei jungi ublei badan bor baro nisunai yangi bad yandala mapi ki pop jungi un yalam yangi shakajingim bam chukut Amen. tong ni duai sipor jar jar halgemen sim aiti hakti jongu jisu ya ki jingku selai ki jikar pat jongi baro duai bau blei unta se halor jongi ya ki jingkar ko bar ka jingai bar kum churu ya ki to baro ki ba yarap yangi ki to ke ba yalap ya ki ne ki ya kane ka conventional singi bar kum churu duai nakabanda ki ingi sam jongi bau blei un karku ya ki jing thumo baba jongi baro ko blei badan bor baro bayim junom uba haka jingid baslei jome me palar liang ban yaki jingdawa barki jingang not jong kito ki bakar pari ame to te kar hai halor jongi yaka jingi snei jome bamen map yaka ba ka jiate blem katieng bad bamen ai yaka ba ka jinduai kam ban pan dautrai jongi uji sukre sukhun jome ubayim bad sensar urengat bad me haka jingyalong ka wei jongmen sim bakhui wei ublei junom la junom Amen.
Utrai ulon hadir ni sundur berhadir ni joki. Nambah pintu pelawan bentanai ketin jumulai hadir tuan kabobit kemudian hasil kau mengukur dan sundur. Kacing pule na ka kitab ujowal na yatulupa kal nong lai kat khot khat ar ter hedu ar puai utrai u ong kumni to ki bin riu kin pen klo yaladi bat kin wan jeho shaphat na ba hang ta ngan shong ban bisha ya ki jai bin riu bar na baro saudong tu shim ya karashi na ba kacing ot kalabiang por kirung badyo na ba ka kor klam wan kaladap ki jindian kilashlei namar ka chingdaka chongki kalong ka bakraw upaj ba ha ka them chingrai naba ka sngi chong utrai kalajan ha ka them chingrai ka sngi bor ki wengno yala ka chingpernai utrai ukrho na sion bar upen sngaw ya ka sur chong u na Jerusalem kumta ki bineng ka khandau ki khnyu henrai utrai ulong ka jakari yala ki pan ka kut bas kham ya kal hangta pin satip bangalong utrai ublei chongpi ubasyong hasion ulum bakho jonga bat ka Jerusalem kan salong ka bakho bat kinong wei nong ar kin om yailen tishu naka ti hakata kasni kilumba kin sajrain da ka wan bathiang bat kilumrit kin satu da ka dut bat baro ki phutwa ka bat ko poliu kan sakrsoy na ka ying jong utrai bat kan sa ai ya ka them shitim ka Egypt kan sa kelari kenja bat ka Edom kan sa kela ka riklau kenja namar ka chingle jubor ki pat ka juda namar ki lapen play ya kasnam balului ha ka ri jongki henrai ha juda en sab ha Jerusalem pateng la pateng binriu ngan sapin hier put ya kasnam jongki pat ngan om pelajam ya kirius new naba utrai usyong sa hasion kaktin jong utrai isongo yaulei nakasam kandai punyo kanam bajingwai nyos pa prapusan nakasam kandai punyo kanam bajingwai nyos pa prapusan ngidwai ka antipan ka baningkong I
kito kibasngap ya kaktian jong blay, bat kibakungu ya ka. Raunen rengkat bat pi Rengkat bat piru Kajing pole nagagat kum ulukas Kaburam hami kutrai Hakata kapor kat bau Jisu dan kren kawai ke kentai na pedeng upat ba kala pertajam bat kala ong hau suk ka kepo kabalapun yami bat kijimbun kiba melabun hanrei u Jisu lapai ktin kam suk kito kiba sngap ya kaktin ublay bat kiba kongu yaka ka gospel ut Kasihnya yang liku Kris Ko man go parang chautrai Jisu Kris ngi baro ngi alum hangne naki diocese bapher naki parish bapher naki balans nong bapher ngi baro ngi yawan hangne tang namar ngi kuaban snap ya kaktian jung blay pediang ya ki sacrament band ban pang ya kabor jung blay hakini ki arsngi lemba kito ki bala pynsleh dau blay na kabanda kane ka kam sasisian aingu yau blay nga yo kane ka lad ban terwa ya kane ka mas ringat batphi bar kumchuru ban batai ya kaktien chung blay bar puson ya kaktien chung blay ringat batphi te minda ka sngi ha ka gospel ngelayos nyo don ka wi ka kinthei naki paidba kala pertajam suk kakumi kala pun bad kala aibuin yame teka jubab jong Jisu kam suk it kito kibas bad kiba kongu yaka te lese ye kanne kaju ngi pule haka gospel jong Lukas kalenong kaba phra arpuwe don kiba yathu yau Jisu wan kakmi bad ki himman ki para jong te wong kakmi bad ki himan ki para junga kide kito ki basngap ya kaktien jungu blay bad ki kito ki ba im katu kaktien jungu blay telese karam ka jinga sarim bad kine ki artali ki jingchia ha ka gospel jungu Lukas te ha kawai kane ka wan na lamba kawai ka ginthe na ki paidba kala perta ya kala yaro ya ka Maria kakmi jungu lese akan ke thain jongi kiwe ki jaka lese umdon kiwe kibriyu ki perkat lese bakla thain jongi lese kibriyu ki pandon kam ya kane ka bekine ki banda jonga gospel ban penpau ne ban penni ben ne ban hikai bakla bau Jisu uklam burom ya la kakmi bar ki himman ki para hande kamde ka beshisha ni baro ki tip ya kane te hangne kidon ar benda kabanda kabaningkong hakaba ngi peite ka jinga dei jong ublay bar ka jong ublay kane kalong ka jinga dei jong mensim ka jong jingi mensim ya kane ka sur ngela yosnyo thei kane ka de ka ayu ka sur ka ba yadei bar ka jingi jongi bar ka perthei kane ka de ka jinga dei jong ka snam bar ka do namar ka Maria kalapun bad kala buin yau Jisu
Ya ka to kawe kamaria kala snga bad kala khongu ya ka tien jungu blai. Let's say ya kini ki gospel baro abangi pule ha ka gospel jungu yuanis ha ka lenong kaba sau ujisu la yakundu ya ka khintei samaria ha ka pukri jungu Jacob nang